Kaperthei kala kletno ban pai khmat shakine ki artili kiri. Kila pai khmat tang hakari Israel, US bat Iran. Kila kletno ban pai khmat shakine ki artili kiri pat ki barang don hakathma ka bajur. Ka jingyakan at hapdeng ke Pakistan bat Afghanistan haki thanlum ki badon ha uput usam kala nang jur bah menta. Kine kilong ki khubor ki bah khmat halor kane ke jingja. Lada pikwa ban tip company sa sngap yakane ke video hadu bandakut. Bat wat kleru ban share, like dan subscribe ya kana ke channel. Kublai shibun yi pi baro ki baju kercan ya kana ke channel ke jonga. Ka jingsha siat ki nong shnong ki bor sanchar ka Taliban ki leathu baka kunhun spy Pakistan kala siat ya ka we ke shnong. Ka badon ha thain mi ngi jong ka Afghanistan. Saungut ha ka ju kalong ying ki la khlat ha ka jingther kuli ki spy Pakistan. Bat laingut ki khna ki la mansau ha ka ne ka jingther kuli jong ki spy Pakistan. Ka jingkhen kat kum ka jingtip na Kabul. Hadu kesngi palai kumbah nyongut kinong shnong kilayap na ka jingsha siat. Kadaw ka jingyakan at kadai na ka kunhun TTP ka Pakistan ka ong ka jingyelet thma kadai ban thwet bat ban penjulor ya ka kunhun TTP. Kane kadai ka kunhun ka bale ya ki kampentrim hapo ri Pakistan. Henry ka sarkar Afghanistan ka kentaj ba ai jakari ya ki ne ki kunhun bi an. Ka jingper paiktin mar kaliang kane ka jingyakan at kala nang sirkhei nadu ka thma sun airstrike ba ka Pakistan kala le hau benai rumpang. Kabala penlong ya ka Kabul ban penpai kitin. Ka san perthei bat ka jingya bit ke we kiri. Kari China kala sedang ban penbet ya kini ki jingya kan at. Hapdeng kini ki artili kiri. Khnang ban wanra ya ka syong suk, syong sengany. Ka jingkeno ya ka India ka Pakistan ka keno ba ka India ka don keti. Ha ka bakershan ya ka Afghanistan. Henry ka New Delhi. Kala kentaj bat kala len ya kana ka jingkeno. Lada pikwa susu ki news update sa subscribe ya kana channel. Pasal like ru ya kana ka video. Kublai shibun yi pi baro ki bapet ya kana ka video. Ngin sia kenduk pat next video.